Kalau fix ya kita refer hak ba nak mata gitu gi ba yo ya ini jingpang coronavirus tiga komiti kala syong i ba kana sarkar kala bu ga dor ti hadin ba what happening jong jing bu ni sarkar ga dor tiga i ga ba nakaliang jong ang i bat kumju wat nakaliang jong ki pai ba ki kendo ki shen hak ba bat kan deka bil hapo ki private hostel of fair jong jela jong hi bro ko di sebut ong tang ni ko ba ada ka dor baga sarkar kala bu hapanga i ka nang bakam pat biang i kumba nakaliang jong naka i kumba nakaliang jong ki bon hi pai ba kidang samjing adu kata-kata hakabade berkene ka dor kaba nakabata gitu ki ba ki ban pha li sumar nak ta kinde biyo jing pang jok kono virus dito kay ka bangadon nakaliang jong ban kentu nakaliang jong ki private hostel gi bedon hapo jong jelahi barok ko de khamtam isu bagi hostel go khambon hi de po chlong teka jing pa jong nakaliang jong ki hostel ki members lani ki board of directors lani ki management haki private self here da kan long bala so ha nakaliang joki ban ya penhiar biang ya le dor abawat nakaliang joki gila syong sebab soka gila syong ka dor kala bu kumtu la kala penmi ko kubor ba ka dor gi karkom smar of here de nga so kan tu ko long da ka bata ki private hospital dona po mekhle ba khamta ma po shilong ba khambon hi de po shilong ka jingkat pat nakaliang jonga da ka long bala ban penhiar su khamtam ya tu ka dor namar haduk mentahi kan ka dor kam pajarap nak menta jong gitu ki ba nek kan pak sumar nak menta bio ne jingpa itu hagini si ba menta alang sitio mrio komplain ke dong daki dan ki dong song stong hag benta jong slong mde jong mulai nak le ngajong ki kila phone changa ki ong pa bil hospital mata poi saulak di nakaliang jungi gelong ba ngila sistem hadu kata-kata di menginum la syuban siu ni bil des pakhat lem meken lem bar ka sokar akhrang ba ada kanong bala ban map ha ka bede bar ka ni bil khanang ba ki ban siu ko makalong tinga subut kita ka wi jingkar pat nak mata ki baro private hostel hoi nakaliang jungi lang baro ngi songu yaki private hostel fair ke badan apa jong kajela jong bahkan ni kapor jong ni ha kapor jong kono virus osnem arko kila persiang ban ai ka jong sumar bahatam dak bata ki ba lek ban pha sumar ha ba yo ni jepang kono virus to kham ta ba osnem arko we namar ba ni ba ni ba bakal ni ke jingpang kala nang spread tu kata-kata bagi private hostel ni songu private hostel gila persiang bahatam ni rap lem nak bata ba ibio ni jingpang gila rap lem nak dagi nong song snong bat muju irap sarkar pan ke jingker pa tengah ho tengah songu kble sibune nak bata private hostel baro kita nak po jong silong bat po jong jelahi baro we gila persiang ba am ya ke sumar bahatam nak bata ki ibrio ki ibio ni jingpang kuna virus ndai ka jingkat pat jonga nakaliang jongki private hostel boro ong to da kanong bala subha perkhat nakaliang jongki taw filai nakaliang jong sarkar banal private hostel gila bu ke dor nangas ko bada kanong bala subha bandon syu ban penhiar syu ban penhiar syu ya to dor kabal filai kabala fix nakaliang jong private hostel ba sarkar nam da ka jingbiang jongki kitu kiba le fa sumar to nata da maju pat ya ki pada ka jingkat pat lang ga jonga ka ba ha ko mo ko pon don kam ya ka ban da ne le jong da ka jingit da ba dai le jong ka ba ngin lek mata kham tam dong nau new jingpang ko no virus ngin lek mata da ka pandemic de ba ngin lek ba ni ko ni shap ha ba dai le dia don don kam ban deng mas don kam ban tin social distancing don kam ban long ban ba ki ba haju ko por bangin kiar nak bata dak le ngajongi ka long bangin le hagi ki public places kat badang lahi ngin kiar ya ki public places kene ki ba khambun ka ba
nam ta ka jingkot nam ta ka jingkha nam ta ka jingkot ka jingkha ka jongi pat ha pedeng jong ka ni ka jingkot pa ka jonga kalau ya pai ba hi dan kam ban ai ya ka vaksin ka ba ngila i ka ha ka ni sngi mata anda ka liang jong ka sarkar kam tam da ka liang jong ka health department ila pan shai ba kidig ba khat hambon ba khat kidig nam pa ai me ni vaksin bagi ba ai ru ka long tan arngut laingut ne ba khambun pa ai tem ga jingkar pa ka jonga ka long nak banta jong kin nak banta pai ba don kam ban ai ka ni ka vaksin itu habari bani ka dor kai ba don ngai badan nak liang jonga nam ta ki private hostel kani di ka por bagi private hostel mungkin pau ya ka mensim yarap ka mensim perkhat ba ka mensim le snai nak bata joki jong nak bata gitu ki nong pang episode thu la da ki nong pang ki babit babyang na le joki kim jon kanulu complain ke bangi yo nak ka de borok tu fat yo complain ya ka jingkiu jong do jingkiu jong bil hostel private pakam mongsan ka long nak bata ki beduk besuk kimdan option kimdan option na ka daw kim bansi na ka joki ban ut na prescription man dengan semua berpat saya sin dah mensing ke basaurit ya ki baro ki private hotel semua bahar dah akan long ke bala erap lem dah ke banta jong gitu yo yang ni jipang coronavirus bat kene di por bangirap dah ke banta jing pai ba bat ngi scam dalam dah le fi erap hukum kene ke por ngi scam blin su hui fi dar kat fi bat ngi scam ba dah le fi pinang kiu na baro ki yang ha ka badai bat ke jing long jing man jong hostel par kum juk hostel lu kanang lan ai ni chakri bo ha batam dak batang iluang salang ba ko